ka ni ai kene kerwa syaki khamtam ki khon samla ki berpuli jo kene ke jela ka be jongi nomor ba komunitif ba kene ki khniat sni ki balalet kelabon ke diploma ka ba dei bat ka ne ka common university entrance test examination ka ba penong yang kene ka CUET ha ka ba bon ki khon samla jo ke jela klai diploma ba nak benda ne ka exam hendrai hakane ka sni ngapen pau ya ka jingkmen ka ba kraw ha ka ba ka University Grants Commission kala exam ya ka jela ka bi ke jongi na kane ka CUET hadien ba kila yo ya ka jingtho na kaliang jong u Chief Minister dan Buram jongi bat kumju ya u Education Minister hakaba kila ya trishtom barba hamthi apo kanong ba Delhi ban pelat ya ka jela ka jongi ya kane ka academic year 2024-2025 bat kawairu ni kwa ban penpau hakane ka sni kalong ba lingba kane ka jing pelat ya ka CUET ni nget ba ki khun sama jongi ken lat na ka jingling ka ba ki ya lingba kini ki jing ya bakin net ya kini ki admission ki jongki ba nget ba da ka jing lat jong kane ka CUET ka jing persang jongki bakin peteng ni jing puli bakin pentriam ya dia kanang ya peteng syat-syat nakaliang jongi ka NPYF ru ni penpau sapoi pat ka jingkeman ha ka ba ngiyoi ba ha ka jela ka bi ke jongi akasil ka beningkong ka government kala appoint ya home minister ibadai na ka jela jongi bat ibadai long kami ibadai DGP DGP jong ka jela jongi te long home minister jongi iba presiden song ila lingba ka jing appoint ka jongi ya DGP jongi kong idasya nongrang penpau ka jingkeman na kaliang ka jongi kum ka youth hakaba kadai kesin ke beningkong hakaba ngiyoi ba kumkiwi political party bon ha kiba na po kajela ka jongi ru kila penpau ya kane ba ngidai bai ban appoint ni mawat bai dei try jela na kane ka state ke bai ka jongi te kumtang ni penpau ya ka jing ai kublai ya home minister ba ya ka sarkar hi borok kowe hakaba kila thung ya madam ai nongrang kum DGP jo ka jela ka jongi bat nganget da ka jing thung ka jong bat ngiyoi hakini khniak singiru ba ka jing long close jong ka home department ba kipat ba ila pli kata ka jing khang ka jong man ka toyo ba kipat ba kila ban kundu nganget ba ka jing shania jong kipat ba ya ka home department ru kanang kiu haki snam ki benangwan te kumtaru ngiru sakwai ka ba nakaliang jong ka NPYF ngi penpau koi ba nakaliang ka jong iru kum ki samlang i don ya ka jing diaw ka bang yoi ya ka jing long jing man hapo kata ka thamator te nakaliang ka jongi ngi nakaliang jo ka NPYF ibarak kowe ngi ladap request ngi ladap keren sa sarkar pa kidi banle kloy no ya ka relocation ru ya kata ka thamator khnang ba ki jingsniu ki bami nakatu ka jaka kinumi shu hakisnam ki bandangwan kalong ba ngi kum ka youth wing jong ka party hadin bengi kini ki jing ngira ya trishtom hi kum ka youth wing borok kowe hakaba ya led ban kundu yo honorable chief minister na kabanta kanya ka CUET hakaba ke dai bai ban exam tanginget ba adit ba ka jing trish tempat kumtu ngilai iba yo ne exemption but kanya ka exemption kim dai ban sotu bakala ka datang ya ka academic year 2024-2025 but nganget ba ka future ki banwan nganget ba da ka jing trish tom yang state government ngindang la ban penkre ba kumno pat ba lada ki wan kum kini ki exam ha ki snam ki dangwan ba kanung dan kanono ka failure na kaliang jong ka education department kang ba ki exams ki nyat renti ki nyat bet ha ki snam ki banwan ha ki future ru ha kini ka jala ko bi ki jongi Mereka senang kerja di exam, bapa ni kerja exam kerja di tang halu kerja mula, kemudian di serta dengan badan mereka kerja mana? Kalong kumne nomor ba ka centers fee kane ka CUET kelawan ngingi tip ba last year ru house name arjar apply ru ngila yo ka exemption rei ka exemption kam dei kata ka permanent exemption te kumbangi tip ba ka CUET ka dei ka ba don kam hi khna rei ngi sothu ba ngi kum ka jala hi borok wei long borok kum ka jala ngi sothu ba
kibun ki khana ki wan lot chapo kani kanong ba shlo panwa ya kata ka jingle entrance exam jong ki te kata ka penpoy ka jing om tang ya ka sarkar re ki khana hi rut man pale ba ki ne ki center examination centers ki dang duna hapo ka state jong i henrai ni nget ba na ki ne ki jinglong jingman ki bangilai i kan dei ke ka ba ka government ka non proactive ka ba kin shim ki steps kumno ba kum kini ki jing ha ki snam ki panwan ba kanum urlang shukin